Blay fi season pat haka nika step Sunday jong benai Oktober tengah priang fi haka jingkeman haka kerteng jong Jesus Christ nong penem jongi ka jingken kaman aim ta kalong khmi lenti tang no tra jong fi ani haka tin parang ki ong let your expectation be from the Lord ni ai bakita ki jing up khmi lenti jong fi kinlong tang no tra Jesu jong fi bali ngakranya kani haka jingya lenti ha kamu Kristen lada ka jing khmi lenti jonga jong fi kamlong tang no Jesus Christ ngong kan sapai ka por ba ngin sa thot no shibun ki jing jin thot tin jong blai ko shibun ki jing jin thot kinwan su la kran pa ba shibun ki jing jin thot kinwan amon munong ya hagani ka percaya ki babun de ki mau jin thot tela da ka jing shania jonga jong fi la da ka jing keman jonga jong fi kalong nakani ka percaya la ni naki briu lali wat naki anaki dreams mat ki vision jong fi ru ngong lani ni kita ki jing angnot jong fi kita ki desire jong fi marang fi fin sa thot no finumla ban mare yakani te kata da ma kran yang ni ka subject ta kalong ba tu ai ba kita ki jing out khmi ilti jong fi kin long tang no blai ngong ta na marba ngala ju ibun sin ba lada ka jing up khmi ilti jongi haka jing em lejong ru ma i ba lada ka jing up khmi ilti jonga kamlong tang no Jesus Christ bun sin nga juthot no ikibri nga juthot no wat you blai ru nuksa ka mga nai kalong subo le se pi la ya haka ilti jong blai pila ya haka nongrem jong blai wer la pon wara fi sha ka hima jong blai andrai le se naki bahayeng jong fi kimpat wan cak hima jong blai let's say fila duai ki fila duai bat pida amnut ka poi ha ka do ka por ka ba ki kimwan kanu kimwan cak hima jong blai tina kata kada ong la da pi ka jing up khmi jong ti jong fi kalong ba fin up ba ka jing duai jong fi kan penkelai kil ni kan nganong fi kan ba fi thrang ado kata ta binwan rei kimwan kata ka pen sausi fi kai ka bangi dei banle ka man sim manong fi sukan la da ki bhai jo fi kim patwan cho press kai ka bangi dei banle ho ngila duai ki ngila yalap ya gospel ki kala biang ka tangan ong fi nim dei ban khuslai shu teng ka tin padang ko ngi overthink ni perkhat khat lano atrai mempat penim rengan ong fi nim dei ban long kumta ngala julong sisin kumta hanrei kani ka wanra man chka jing sosi hadu bangamla syu ban witness ndai tu ai bakata ka jing keman jong fi kam syong ha ka jing kala ka bumut jong ki bahyeng hasam jong fi ndai ka jing keman jong fi hi ka dei ka ba fila ya kendu yu Jesus Christ ka jing keman jong fi hi bam pimarwai fi syakri yu blai ho ngamong ka ba bakla bengin duai ho ngida terang na do komen sim ndai pindai mentep ba ka jing yalap jong a jong fi lani ka jing duai jong a fi kam dei ka ba penem ki ndai bapet emeki de Jesus Christ tinggi hapan ailat ya kapor jong blai rai ngim dei bandu jingkerman pat lada kiwai kimbut kum ketua jing roi ko om laki wai kim tre manga ngamar wai ngan but hatu fitre ne am ban but hatu fitre ne bandan ka jingkerman jong Jesus Christ hapadeng baki bahayeng jong bahasam jong fi kim patwan chu trai kim patmat syai kata ka jing penim fitre ne am kemen fi ong ne am batrai ka jing khmi ilti jong akalong nami namar pi kalong shimat ka jing penem ong kalong shimat ha bang ong shimat kamut bangin long selfish lani bangin perkhat tangai dia ho ngi hab belap gospel rei shimat mut ka ha ba khat du ngi hab ai jing khan ha blai shimat timbelai bangin ai ban pesosi ya kamen sim jongi da ka jing bamwan jong kiwai syaka hima jong blai ngajukan ni khaniru kumbang ong fi bang ngi ale ministry kam jing shania jong ha kam long ha ministry lada nga shania ha kam ministry nga kwa bakan roistet bat lada ngam up ya ka por jong blai lada ka jing khmi jing ti jong ha kalong ne gibrio lani na fi ki viewers ngi bapet ong ha ka wei ka singam sa jenthot no
Henry lada ka jing kmi ilti jonga kalong bet neutrai ka jing kemen jonga kalong neutrai Yesus Kristus. Bat kani ministry ka sulong kami nak ka ba ka jing yadai jonga jong fi bat utrai. Lada ka ministry kami nak ka jing yadai jongi bat ni expect bet neutrai ba ublai kurku digindan ki por ki bangi habya ki jing tenginum knyum ki bri. Lada ki bri ki wan ru Ikhman tidak diberi kiban mi no stang tiru kiban i no andrei ka habang imbu ya kata jingkeman jongi ha kibriu habang imbu ya jingkeman jongi ha ministry habang imbu ya jingkeman jongi ha kibahaya ngasam haulak ni halak andrei habang ibu ya jingkeman jongi ha Jesus Kristus mot ladangi syong ha kanu ka jaka habang idantang ibu Jesus Kristus ngin keman bat pinum du jingkeman pinlat nagi jingjentot kabaan ngakwa ban ong fi ba ngakwa ban pensyah ni ba kadan kajing fer pedang kaplan jong ublay bat ka desire jong ublay bat belingan peni fi kadan kajing fer kaplan jong ublay pai kaplan jong ublay kalong bat ba uji sukres unwan syaka ding fna calvary un syayap entap yu bat un mi pat akasingi ka balai kata ka kaplan jong ublay amdan manu balak ban khang amdan manu balak ban khang Uji sukres wat la kila sempat yu hak do kato kila penmong ni kamat handai syamiap hang tu hi uyap ulet uyok banyap haduk kading fna calvary badu la tap yu bat la mi pat kata ka plan ba blai la dap ya kata ka plan handai ka desire jong blai pat kai pher ba ka plan jong blai ka desire ka jing terang jong blai kalong babarok kinwan cha jing penim barok kinwan cha jing kelak bumut ka ketin jong blai ka kran syai kata Kong bau blay uman bakawai kamen sim kan jat no andrei trang babarok kinwan chika jing kelak bumot trang ba ublay sobha bau nong pop unyap halak pop andrei udah trang bau pai nak shu andrei pini kamlong kumta ambarok kiban kelak bumot ambarok kiban pai namar ublay ay kaman lak yut kani kamot ba fi penduk no bakani ka jingwan jong kibriu ka penduk no plan jong blay ne ba ublay long sovereign hakten parang ki ong sovereign neba dakajing bamwan syakajing penim dakajing bamngat kibri syakajing penim ka ublay lakhat ublay udu no ya kata ka adan kibri ki bang bahana ba udu no ya kata ka sovereignty na udu no ya kata ka jinglong halor klik tam ka jinglong halor klik tam jong ublay kam du no lani kam du no namar ba kibri ku trek manwan syajing kala ka pemut ublay adab ya ka plan na jong adab ublay du nang ni lada mga mapingim trek man kala kamo lai kaman balak lut kata kam pendu ka jinglong tarai klik jong ublay ban gibri ba hikai gi baong ba lada ublay lada ki kibri kilak ban kentat ya ka jing penim ublay udu no ta ka sovereignty nani udu no ta ka jinglong tarai klik ublay ai kaman lak lut ban kentat nganong fi nat kada fi ka plan jong ublay bat ka desire jong ublay ka pher te kum juru ni kibri nganong fi ya ka ka bau bleu la plan haka jingem jam film dan balak man penki manu dan balak man penki manu ubleu la plan ya ka jingem jam film nong kan long tu ndrei ka jing terang ha do no jam fi ka ba fi terang teng kalak banum long kalak banum kanum ja na kata kada masa kren fi ba ka jing syania jongi kan long betang ha ublei teng ladam dei tang hakibri lada fi syania ya kata kajing syania jang fi up khmi inti bau blay un pendap nek ya kajing terang ka do nut jang fi atingin sa sosi untaro ngalap kajing em jang kibun ki bangalak duai hau blay ki jing terang jang let's say kim long kat kum kaman jang blay bat ngadong fi ngam chemyo kita wat la ki jing terang nga snow ba ki dei ki balong kum tin jang blay ndrai kim sem urlam ti lada nga syania ai kita bat ngong traji sungal duai ngalak nget ami ngalak syakri eme bat nga khni lenti bat ba kita ki jing terang jong akin long bat dala dikim long ngin sabitar yu blay ngin sadam ngin sadu men sim hanrai hapadang kita ki jing terang jong fingong ha tu ngim dei ban terang ni dei ban terang bat ya kai ka ba dan ha dok nut ka bakot kam kum kaman yu blay ka ba fi sutu ba kadai ka ban penyar ki ma jong blay nuksa ngan ai fi bat ka plan jong blay ba nganle ministry kumni asna kan ni YouTube la ni kaplan jong blay jong ba u blay penkut ya ka jing penem jong hu kata kala de
blay umdan balak man kini kan tat yang umdan balak man kini kan tat ya kata kai ka bo blay lapan plan abagi pen ko ngu ya blay nganong fi la stang kamala dehi lada kamala di film tere ban ya ini ya blay kata ikan pentkut nrai kibri kinumla ne kanu kunumla lada ya kai ka bo blay lapan hanrai mana ai nuksa ka jing kai kata ka desire ne ka jing terang nuksa ngatrang bahkan di ministry kan long worldwide sukan mau ngatrang pada ini jing persian barat ngatrang community bahkan di ministry kan spread skiway kan let skiway gijaka kan let keleng anong ifimo hanrai hoi ka di jing terang ka ba ka bo bleu bu hanrai lada kata kamlong lada ngaduai kam ta kamlong lada ngasanya kata anong ifi ngan sosmosi hanrai hatu ngamdai ban terang ngadai ban terang ngadai ban le ya kata ngadai ban penkongo ublai ti habat kata kajing terang lada ka jaru ai bang kajing syania jong akan long bet ublai ti plai para banget blai nga ong ifi baka jing terang jongi kajing kemi inti jongi kadai ban long na ublai mo kadai bikin syania lada ngiyo na ngimyo rai traji sumala ai nga kajing pendem ni habang mala ai nga kajing pendem mala ai kajing keman kado no jong ngalamat ya kajing pendem kai ga bang terang kadai bangan yo kemi hir kai kata jing terang jong ublai ka bakut kan penkut ang ni kajik terang jong fi bagi dia ban iman rahmat bu Jesus Christ kajik terang jong jong fi ka bakraw tam kalong ba ngin ya syam gai ba Jesus Christ ngin ap kmi in her ya kata kajing wan jong namar ngin dala yo Jesus Christ iman rahmat bu Jesus Christ nang fi kai pat nginang kwa menta ta nginang dan hakani ka do nyele kai ka bu blai upa andai ka plan bajana jong blai nang fi ladang hisau tu ya kata nginam jantut lada dan nganong kadan kawai ka jingja ba iwai ibriu i duai ya ka ya kalap ya ulak ma ta ka briu ka duai ya ulak ba unwan sa jing penem ti hnrei utau briu umwan su sa jing penem ka penlong ya kata ka briu hadu bakan ngopsi bakan bankhia ka mesiem hadu ba katlap no jing long mesiem hadu ba ka control no itu lock ro ka penbor no itu lock pi ladangi ni semu ka control no itu lock ro namar blai ka kwa man bon wan sa jing penem da ka jubor nrai nganong fi kata kanum lam no pin sadu no e jing sok bat pin sadu bor no man sakhi ki wei hanai haba pilak duai pi ong trying IT chami ndai ba pi duai jaitu pilak duai na du ka mesiem pilak yalap ya ktin jong blai lada kimwan ong try ji sung IT no ya kini ki mesiem hami ngam dei ngidi ben ong bangam dei ublai masyanya akai ka ba memen yalam makir gidi ban exercise ya kata ka free will bikin wan dia kata kanum konflik ya ingan ong fi let's say pedang jong fi barang pet ya kan ka video fi ladan ka jinglang mesim let's say ki khon jong fi 41 let's say lock jong fi 41 cha jing penem jong Jesus Christ ho fi dei ban duai ndrei what let ngau si no what let jentut no what let mong no do no baki kim tre ban wan ya pipi dan badi ban ya be chakmat ba kita ki jing duai namar manga mapingim la ban penim kumjuru itu ki balik ministry lada pi ki jing temu jang fi kilong na kibriu ba let's say pidei pastor ne wei lani pidei youth leader pi kwa bakin kin le ba ya kai ka ba pi kwa lani pi kwa bakan kata ka ministry kan san kanang ministry jang fi kan san but by any means lani de kinu ki kam mo but haba pi mi kan san pi sedang ban le di kiwi kam nong kanung ba pi sedang ban le politics pi sedang ban mo ban penwan yang kata jing temu jang fi jing angno jang fi kumba filong nong kani kan sa penduk yang ministry jang fi fin sa control di kibriu ne fin sedang ban persyang ban manipulate di kibriu lani ban penya di kibriu hanai haba pitrai ministry nong fi IT shu blai bakata jing keman jang fi kan long na ublai hakta fin yo ka jing hon hoi ni dei ban yalap ya ktin jong ublai ni dei ban pensyai ki ni dei ban kentu ki harai lada kisatla kimtre kimwan nganong ifi kata kam dei shu hangta pinlong freedom kanan ka jing lat lut kanan ka jing lat lut ba film te film khom ki beriu handai fin IT shu ublai ti watla da kimwan ra piap bandai banyak marwai lada ki i no ru dei pinum kio pinum tien pinum kontrol gi beriu nomor belai ba pila ya kenduk you Jesus Christ ti ngingat bala da ka ministry pi ka san ting IT shu belai
Bat nginum pek ru ya ke competition. Mataru ngapet kan ka competition ka de ka wai. Tu le ministry ka tu nia bisni ye wai. Tang sula san yu ti nia bisni. Ka tu kamde ka ministry besya. Ka ministry besya kalong bangin penlong senran, bangin ra ya ki bri ka hima jong belai. Nuksa na ai fila si pila ya lap ya no ino. Pat ki bri ki lawan sa jing penem bau belai penan kami fi. Kamot bakin wan but no efi. Kila lat lut nak pop, kila poi su Jesus Christ, kila ban lat hakano kano ka bakiman. Lat na kijing hikai bakla. Kijing hikai bakla te pihap hikai hiba kidai ban kiar. Rai la dakim kiar taru ka duty jong ka kam desu pindang ban kiar. Kum ubri jong ublai pidai ban ublai ai kaman lat lut. Te ada kilat syawairu gisang la ka jong ministry ki kisan hang ta pinumdan ge namar balai. Kemudian itu bangilek ministry ban pan kraw ya di ban pan kraw ya kayu. Kadai ka bangilek ban pan kraw ke hima jong blai ban ra ki beri ke hima jong blai hab kila let yang ngel di kemen habenang. Pat kila adat le ya kai ka kamram ka bau blai ula ai. Kemudian syu la diwan nang ai ka jing kai ki. Te la da kilet no aru senu kilong free namar blai ki pim buat syu beri pim long bakin long ki senran jong Jesus Christ. Kaju umni mataru, let's say bon napi ki bayo jingkai na ganyan ki YouTube. Pidan la ki jom ki kanhon. Pi ublay ko kurkui feeling baka ni ka YouTube channel. Ti aingo ublay let's singam itu ipi pidan ki wai jing syakri pat. Aingo ublay. Katakan ka de ka jing mempenlong niam anong fi. Nah, jadi ban kemen kamen siamo. Mar blay ba katay fi bat pilet yalap si ki wai. Pilet pensan si ki wai de kai ga ba piyo sngaw. Di ya katakan bangin long lat lut ngadang finginum dan taka insecurity ubri badan ka insecurity ngadang fi kataka insecurity ngadang fi unsa control ki bri unrai la pilong ka identity jang fi kalang bo kres ka jing up community fi ka jing pen itu fi kalang na kres ngadang finom dan kan ka insecurity ne ka jing bam smoke scam ngadang ka jing smoke scam kan long how this kres ngai itu para banget ngadang fi da ka jingle kum ningai thu kani belong practical da ka banga sngo thu banga shania aku belai mana hang ka jing syakri tang ngamla ban syakri marwai ngada terang sya bingin ya join nang ban syakri namar belai omla ti tang marwai tang hibri ba phone ru tang ngamla syu ban yu namar bi kila bun palan belai banga so thu ba kidan kam ki we ki jing syakri ru untang ma ngila men le marwai ban syele marwai nang fi la da pi IT syu blai ka jing syania pi kan long blai pi pelat lut nak tu insecurity nang pinlong kum ka tau kawa boim kabaya itu bet nganong ifi kini itu kita ki jing kerku ifi ki beri kin wan ba fi finyo ban nyala be ki finyo ban kelak bomot ifi kin wan la kawan hi fim dan kam ban nakhat namar ka kabaya itu ka slay bagi beri kin wan di tenang tu kin select ban nyala ses ki wai pat katakan nganong ifi kaba kemen tam ha jingem jong Kristan ba ka jing khni inti jongi kan long tam na uji sukres te kublai sibon nam ta ka jing platform jong fi ngak pen kenal yang fi da la like ya kan ga video ba da comments ba da share ba da ai tu notification button ro khnang ba fini pat ki videos ki bangan penmi ya kita gi bang pat subscribe bro belai film subscribe no share ga videos te khnang ba fini ki pat ki videos dengan an Bagyalak ban pen saprang ro nakamta ka hima jong blay. Ti yero yo try.